khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. With a very, very good result. First, once Kum shi bynta ka jingithuh ïa u synñiang u bynhei, uba ki nonghikai ki la noh sha u sup u thiar ban kyntiew ïa ka thoh ka pule bad ban saiñdur ïa ka lawei jong ki khynnah, ka office jong ka District School Education Officer, West Jaintia Hills District, ha ka Lashai U Blei ka 5 tarik u Nailur 2022, ka la pynkup burom ïa ki nonghikai ha ka jingïalang kaba la long ha Tpep Pale Auditorium, Jowai. Ki nonghikai kiba la shah pynkup burom da ka khusnam District Awards ki kynthup ïa u Babu Hubert Thyrniang, u Assistant Teacher na Government Girls Higher Secondary School, Jowai, ka Kong Fabriously Sushiang, ka Trained Headmaster jong ka Shangpung Government Upper Primary School, bad u Babu Beyon Lanong, uba dei u Head Teacher jong ka Sohkha Shnong Government LP School. Katba ïa ka khusnam Best Scouts Master la ïoh da u Babu Teilang Rymbai, bad ïa ka khusnam Best Guides Captain la ïoh da ka Rosie Bang. Ïa kine ki nonghikai la pynkup burom da u MLA jong ka Jowai Constituency, u Bah Wailadmiki Shylla, uba la long u kongsan ha kane ka sngi, ryngkat ka jingïadon lang jong ka Symbud Kongsan, ka Additional Deputy Commissioner jong ka West Jaintia Hills District, ka Kong D.D. Syngai, ka District School Education Officer Jowai, ka Kong A.P. Syiem, ki nonghikai bad ki khynnah na ki skul bapher bapher jong ka West Jaintia Hills District. Loving children are here to rejoice with you. With love you serve and sacrifice, always with smile. Ba, ba, ba. In silent tears and without fear. Neibhah nga lada shim ïa lade, ym pu em u sniaw to u shim ïa kane ka bynta. Wow man ka u kongsan ha khmat ïong phi. Neibhah ïaleh ym pu em u slem, dang ki snem ïoh katto katne snem nga dang man noh u nongshah hikai. Nga dang man ba than noh to dang wa daw ïoh chuh chuh ïa ka jingsneng jingkro, ka jingpynïoh pynkdaw na phi ki nonghikai. Da man phi ki lok ki jor, da man phi kita ki nongpynïoh pynkdaw ha waroh ki bynta. Bad khamtam ïoh skhiat i ha kane ka COVID-19. Ïoh skhiat i katwan ka jingchem chutom ka ïong phi. Syndet syndet khlem poi pyrkhat, khlem ka jingpynkhreh, hap ïoh shift ïa kata ka rukom hikai ka ïong i. Na kata ka juh hikai i naduh ki por ki mynshuwa, hap syndet syndet shift i sha ka technology. Han nga ïoh katte leh ki nonghikai ki ïong i em u pynran dien i. Te nga e ka jingïaroh u khroi phi. Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.